ka Meghalaya People Coal Traders Welfare Organization. Kawai na kisang nyo kinong kayi doyong, bat ka barang sumi tamay po kajala, kilapan pau, baka jingkayi bercalan yu doyong hakipor bamenta. Kalong ka bae bah, habaya nujor berkabamenswa. Kadaw kalong bakimtip ikikandon, ban penbiang yakikot kisla bat kendu jing eru, ban shalan yu doyong, namar ka sarkar, nakapor cakapor ka penkala yakian. Habakran syakilat patai kubor ka senginang kong hasilong press club. Kiletu babun na kinong shalan doyong, kidai ki bomnang bom start, bat kimtip yakian ki kanun, kumta ban penklain, bat ban yang pliu jemur lang, kila tau no dala ka jong kaseng. Kiletu ru bahadin balakut ka Republik Day, kinsalai ban bu da kejing tho, syau menteri rang ba ka jela, halor kini kejing e. Kejing seng jungi ya kan ka seng kalong ba bon plat jungi kendu jing e hadin balami ki shalan ru. Te bon kilong kimi ki bakhayi doyong ki rang ba abriu ki bedi perlok na keleng ka Meghalaya ngisem jing e sebab plat ban yakhi doyong menta. Tina takadaw ni ban se ban don hakane ka platform jong ka Meghalaya People Coal Traders Welfare Organization ba ngin pen sgolem sa sarkar ki jing e bagin ya rak beliang iwe namar ba kakam khayi doyong menta kalong ka bae hadu kata-kata. Namar ba kiwe kidon na ka jong constitution ka honor of kidon ki kelengkar ki semen te ladep puson bha ladep ya plan bha bat ki nong ai boy bat ki prolog projor ki berwisher ni di bendon ya ka seng jong kinong khayi doyong ni ki bathet ki bedi doyong sebab bernihat sabel tola bun ki jing ki banisem kalong kum ne ha ki snem balai no shwa bunwan ka NGT kata di asnem ar hajar khat saw bunwan ka NGT ngaru ngade wei uba don ya ka mining sethi sepo jengtia ta kita ki por ni si register baka hadin bawan ka NGT ngi ha register baka custom and excise kum kan ni ka export import license jonga pat kidon sekiwe ki bede baka mining ha ta ka por bani register baka bat kani ka custom and excise ti hadin bagi penbiang ki kot islah custom excise ka DMR ka sales tax ni salah on selan rei mentau snem pat barok ni ginong predo yong tip saya kata ba ya kani ka Coal India auction ladat auction na du banai April ti hadin ladat auction la yo ya ka salan ala ban penyat pa ba Henry claim penyat pa ba claim le ai hadu arku sa tori meno hau banai Oktober mo ka export import ka lapli ka Bangladesh ka Guwahati barok hadin ke puja lapli mentau snem pat arku sa tori u banai Disember gedang yok khayi ka doyong te jing khayi ru thu ipi ka de barok ni lost lot te mdan nong pe yakin nong khayi doyong ke jing ya ke jongki te na ta ka daw ni panse hadin balai discuss bat ki nong ai boy ki prolog terjol ki men kini ki ba khayi ne doyong ki terang ba abriu kini na po jauki ki exporter te na ta ka daw mentak kenti kar kom pen biang ikut islam ban selani doyong kalong ko hadu kata-kata nadu bami ka Supreme Court judgment but ru ka revise comprehensive plan order date 24 August 2020 jong mining and geology department 3 July 2019 civil appeal number 10720 of 2018 nisyam yo iba ngokumunong khayi doyong ni barok nisyam bakalong ka ba bahai ni kinong khayi doyong ban smuthu ya ki standard operation procedure SOP namar khayi paten doyong bon ki bamnang bam start ki bam syang phang ki rules ki an ki bakala na kapor sya kapor jong ka sarkar bot kat boong ban kador salan min hap hit baik kat boong badi ban siu min hap siu baik ti standard operation procedure jong ka sarkar jela ki bakala na kapor sya kapor ta hukum kani ka khlimat ka kanti nisim ya ka sin jam ban seng ya kani ka seng hakalama kinong khayi doyong jong borok ka Meghalaya ban ya pen baik ban ya pai ijing ban pen sngow sa sarkar daiman chat snam ho ajar arku wei hadin bangalai phliu jingmut bat ki parlok prajor ki be khayi doyong ki men kimi kinong ai but jongi bat kumju bat ki parlok ki be songlang hang ne ki kinong khayi doyong ni mi nong shu kum ki por man swa babon satang gi jing siu bat la manipulate ya kom penya ya doyong dengan nam kwa ban kren ne ka benta dengan shu ong ipi la ni manipulate ya kom penya ya doyong kane ka de ka daw ka kongsan bangin seng ya kane ka organization te ka seng kan yang le ban pe ya ka bha ka miat jong kinong khayi doyong bakinim sha yu roi ne sha knyok dor bat ka jing khayi doyong kan long ka yo nong kum haki pori ba men shwa yangi bat ya ka sarkar ru ngim so tona kan dong kan kano ka bolong illegalities ngil ngi ko ai ba ka tiet jongi kan ya kiu sakmat namar ma pio hi ki tulok sarkar usakut sakiwe ki egi ngis ngos usakut lot ki bro ta ki bil jongki te henrai une di umar ba ai revenue ba
tengin pek lam ya kan jing ya jing pai ba bertemu semua ke sarkar kum juruk ikan turu ikan khar la ne ki bru ke bayarap ikan khar ban thiet mau na duk trai de ban sange mardon dak jing semua thu ba ki bru jungi ke de ban mentoi shwa kan ne ka jing wan le ban mi support khasiru ni ki lokal nimyo mar itu ipi na mardon ki bru ki bayarap ikan khar ban thiet mar ban poisa berni hat support dal tola kan ne di ban sange di ban im shop para khasi jungi Tekum ka seng hadin bladap seng ni kuat ban pek ya ka bha kam ya ka jingya ka syam jung para khasi para nong khayi bat ni yawer ya borok ngi nong khayi do yong ban yasno khti ba kan ka seng khanang ban weng ngi jingya jung nong khayi bangin nong snow ka sarkar da kalenti ka badai khanang ba ka jela kan ki wa ka ya ka kot rangkat bat ngi ki pa ba khayi do yong u ba ai jing matoy ka jela